sasisian pat ngi pediang sungo bahaya pi baro ki para banget sakani ka Bible study ka jongi haka kerteng ka batiang bat ka badan bor tam ka jong utrai bat unong penim ujongi uji sukres. Asal ingin ya chakmat akani ka Bible study ka jongi to ingin ya pendam makmat ublay haki jing doai to ingin ya doai. Ukpa jongi bahabneng Iwan Ahmad jomai kan ka por yon ban aingo ya mena mar ka jing dorkat ka jomai ka jing lam ka jing rap ka jomai ka jing em ka jongi bara shwab ingin ya chakmat kan ka Bible study ka jongi kan ka janmir adwai ka jing lam ka jomai yangi men play ki khmat ka download ka jongi khnang bingin bang ban pule kan ka ktien ka jomai kan pen ketik ki jing bo jing perkhat ka jongi bat ba om tam kan chupen ketik pat ne bakan pen so bang ka download ka jongi re bingin la ru ban pendon kam ya ka man ka por ka jing em ka jongi trai shim ngin ka por brang sa jongan ka jing shakri ka jongi ya iti ki sang ti blai ka bran bor ka jong utrai baru nong penem ujongi uji sukres amen kini kilong ki por babaro ki dap da ka jing khuslai bar ka World Health Organization ka kubur ya kata ka ong ba haswa jong ka covid ka jing khuslai ka jong ki breu ka dang duna hare nadu bakawan ka covid ka jing khuslai ka jong ki breu kanang wan bun hakin ki sngi ki por ki bamenta hendai ka jingkeli pat kalong ka ka baka Bible ka don ban keren halor kani ka shithi ka baningkong ka jong u Petros ka lenong ka basan ka dokot ka bandriu hadu ka bakhandai ka batai ya ka ka bangi dei ban le haba ka jingkhuslai ka wan ha ka jing em ka jongi nomor kata ya kani ka Bible study ngala ai kerteng ka jingkentu ya ki banget ha pedeng ka jingkhuslai ka jingkentu ya ki banget ha pedeng ka jingkhuslai iwei Petros ka lenong ka basan ka dokot ka bandriu hadu ka bakhandai tung ni pet khandiat chapang kani ka shithi ka jong Petros unong tho hi jong kani ka shithi udai u apostol Petros ubadai usunran ujong ujisu hi bala tho ya kani ka shithi haka spa snem ka baningkong kata ha pedeng nyo pho bat khandai pho edi kata hadin ka jingyap ka jong ukres shano la tho ya kani ka shithi ya kani ka shithi la tho shaki kristan ki badan hapo Asia Minor kerpang ha kitu ki nongba hapo Pontus Cappadocia ha Galatia ha Asia bat Bithynia kini ki jaka ki don ha Asia Minor ko mga ong mentan kani ka Asia Minor kare ka Turkey ha kini ki por ki jongi menta kare ka jaka ka ba pauna bha ka ba mani ha ba ki mani ye ki sim ki jongki khamtam kerpang ya upatsha Augustus ka jingthmu jong kani ka shithi ka dauba jong kani ka shithi kalong ban ai mensim ye ki para banget aka to por bawa dapreng ki jingele ka ba maki ki hab ban ya lingba ublai udon rengkat batki kamlong ka besok banong kristan haka to por ka jongki namar kisha ban ben namar ka jinget ka jongki hau Jisu Kris kisha pet ben ha ki brio ki kalalong rau per kisha penyap namar ka jinget ka jongki Henry u Petros u yai kentu pat ya ki banget haka to por bah pedeng ki jingele ka bamaki ki ya kendu ki dei ban yeng scam ha ka jinget tungin ya pule ya kanika ka shithi ka baningkong ka jong Petros kalnong ka san ka khot ka ban riu hadu ka bakhandai shak an pen pule shapi ki kentin ki ba ongkum ni to pin red yaladi na markata hapo ka kti ba khrawbor ka jong ublai bo unyo pen kraw ya phi ka ya babet dak ba bread halor jong u ya ka jingkhuslai jong phi baro na ba usumar sukher ma u shaphang jong phi tu phinle adakar tu phinya sharai na ba to unong yele jong phi u ba usatan kum using ba kurhu u yat keleng udawat khnang ya unuru bu unyo ngut tli ya uta tu phinyele persha ki bas kem halaka jinget dak batip badang pendap ya kita ki ju hi ki jingsha shitom ha kita ki para banget jong phi ki baha ka perthai habangi puli ya kini ki dekot ngi ui
ya ka jingkentu ka jong u Petros na ka benta kita ki para banget ka to por kumno beki bnei ban khuslai ka jing em kumno beki ban don ka jing sngoret kumno beki ban yale persha rupat ya usaitan abangi pule kini ki dekhot ki baningkong hadu ka basaw ngin syam ka keren syapang ki temen basan kinong yalam jong ka balang ka to por kumno beki ban syarai ya ki langbrot ki jongki bat ka dekhot ka basan pat ka keren bat ka ai ka kentu ya ki khon samla kumno beki dei ban long ki ba kongo ya kita ki nong syarai jong ka balang ka to por bat bakum ki khon samla ki dei ban kup ya ka jinglong ka basnguret anangi lapoi pat akane ka dekhot ka ban riu bat ka bahnyo hangni u Petros u hukum omshu tangi ki khon samla omshu tangi ta ki nong syarai jong ka balang Henry ya baro ki banget ki badan ki balang atau po rapo Asia maina ban penken mau ya ki beki de ban long ki basngoret ban bread ya ki jengkus lai ki jongki ha ublei ha ka dekhot ka bapra bat ka bakhandai pat u Petros u hukum ya ki banget baro beki long ki bahusiar ya usatan bat ki but ki jong u bat ban yeng scam ha ka jinget kata kalong khendiat ka background ka ba yadai bat ka ni ka shiti ka banengkong ka jong u Petros batru ye kini ki dekhot ki ba adu ka banengkong hadu ka ba khandai tungin ya pet ya ka mat ka banengkong ha ka ni ka janmit ka mat ka banengkong ka dai ka ba sngoret kitu ki kentien ha ka dekhot ka ban riu ki ongkom ni to pin penret ya lade na mar kata hapo ka kti ba kraubor ka jong u blei u Petros ha ka dekhot ka basan wong kum ni hari baro to pin Yakub ya ka jing sngoret ya ka ban syakri paralok hi na ba ublei u yale persha ya ki basngo kraw Henry ya ki basngoret u ai ka jing ai ya ki ni ki kentien u Petros u shim na ki Proverbs ka balai ka dekhot ka balai husaw ka baong ya ki kentien ki basyadin Henry u ai ka jing ai ya ki basngoret Padu Jacob aka shiti ka jong uru aka lenong ka basaw ka dekhot ka banriu upendan kam ye kini ki ju ki kentien ki ba Petros upendan kam ka ba peni bagi senran ki jong Jisu ki ban bha ya ka ni ka jing sngoret namar ka jing sarong ka su thiet ha ka imlang ka salang ha ka por ka jongki namar ki tu ki por la ki breu ki don ka jing sngoret la kenya ki bekilong ki breu ki bapo kilong ki mrau kilong ki breu ki bamdan ka bor halor ladi kilong ki breu ki bamla ban yalam yala ka jong ka jing im pat dei namar kata ka daw u Petros bat u Jacob ki ban ya kan ka jing sngoret baka dei ban long ka wei na ki pedeng du ha ka jing im jong ki banget ha ka to ka por teke ei kan ka jing sngoret ne ka ba le ret hakmat u blei ka ba sngoret hang ne kamut bangi dei bandon ka jing shania ka bateli ha oblai oma ka jing la ka jongi oma ka jing start ka jongi oma ka bor ka jongi hi Henry ha ka jing la ka jong oblai ka deiru ka jing sngo thu ya ka jing long ka ba hapo hakmat oblai namar dei ma u unongbu unong thau dei ma u basumar ubasukher yangi dei tang ma u ubala ban yalam ya ka jing im ka jongi la ka long ha ka no ma ka khap abangi pule ka kitab ka jongo maika ka lano ka ban riu ka dekhot ka pra ka ongkom ni ula peni hame ku briu ka ei ka babha ti utrai uat ayu na me Henry tang ban le hok bat ban iet ya ka jing isnei bat ban yad ya rit bat u blei jong me bat u Petros u ong shu kum ni tu pin red ya ladi namar kata hakak po kakti ka bakrau bor ka jong ublei semua tenat abangi pule ya kini ki kentien abangi pet ya to jong maika mentan ngi pet shushu ya kini ka basyadien ngi i kata ka jingdon kam kumno bingi dei ban long ki basngoret hakmat ublei na dei tang kata ka ba ublei ukwa nanga napi kom ki khun ki jong u
Bat kani ka kti ka ba donbor ka jong ublay ka ba Petros ukren hang ni kalong ka ba sngo tanat ba namar Petros ushim ye kani ka jing sngo thu na ka jing tho ha ka kitab Exodus ka lanong ka ba khatlai ka dokot ka ba khandai kerpang ha kitu ki benta ki ba shadien sang an pen pule kani ka Exodus ka lanong ka ba khatlai ka dokot ka ba khandai kani ti kan salong ka dak ya me ha ka kti jong me bat kum ka jingpen kan mau ha preng ki khmat jong me khnang baka hukum utrai kan dalong ha ka sentur jong me namar da ka kti ba donbor utrai ula yalam no yame na kari Egypt pi kani ka jingong ka kti ba kraw bor ka jong ublay kalong ka ba kerpang ba na ka benta ki jiu namar ka kti ka jong ublay hang ni ka peni ya ka dak jong ka jing kraw ka jong ublay namar menba kidang don hari Egypt kisha banben kisha leben hau paro but day tang da kata kakti ka ba donbor ka jong ublay ka ba penlat yaki na kata ka jingsha banben ka jong ki na kata ka jingsha longmrao ka jong ki ha ka tu ka por but day ha ka ba kum kata ka khem khat baki kan mau baki don kam ya ublay da kakti ka jong uhi upelat yaki na ki kti ki ba donbor ki jong uparo bat upan poi pat yaki sakata ka ri kanan ka ri ka batut ta ka dot bat ka ngap ningkong yu i begini ki nong le bertong jong uparo ki i tangi shin reakti jong ublay haba Moses haba ki i bu Moses ule yaki kamba hakat ka por hakmat uparo ngila ban shem ya kata ka kitab Exodus kal nong ka pra ka dokot ka bakat khandai hari khaddu pat ki yu i pura ya ka kti ka ba donbor ka jong ublay ka ba pelat ya ki khun Israel na kari Egypt namar kata Petros upen kan mau ya ki banget leng ba ka ne ka shithi ba pedeng ki jing bat ki jing le ka ba ki hab ban yad leng ba kum ki khun Krista na ka to ka por ublay un pelat ya ki da ka kti ka ba donbor ka jong Bat ka ba don kam yaki kalong tang bakin don ya ka jing snguret bakin le red akhmat ublay ban sngo tho ba ka bor ka jong la jong hi onumla ban weng yi kita ki jing onumla ban weng yi kita ki jing le ka jing ka jong ki rede tang ka kti ka ba don bor ka jong ublay ka bala ban weng ya kita ki jing kum ba ublay ule ha ka kitab Exodus ha ka por ka ba ki Israel ki sha ban ben ki sha long brau pat ublay uyalam yaki sakari kanan kumbaulah kular yaki kabaar kamat kabingin yapet akan ka janmit ka jingpen kraw ublay lingi pulay ka to ka dokot ka ban riu ka ongkum ni Petros ongkum ni bo on yo pen kraw yapi hakaya pabet ka jingmot ka banengkong ka bingila ban syam hang ni kalong bo ublay pen kraw yangi onangila poi syakata ka hima kabaula pan kre na kabanta jungi ping ka jingyat ka jungi kum ki khun Kristan ni ki jing kamlong ka bale no ekai da lele ru kan sapoi ka por ka ba ublay un sa ai kanong hangi perkata kanong anda ublay wala pen kraw yangi aning la poi syatay saka jaka ka ba ublay ula kular na kabanta jungi perkata kalong ka kular ka ba kraw tam ka ba ngila ban yo na ublay kaba arpat ublay upen kraw yangi hakaya kaba bet ka jong ka umot ba om tang bu usupen kraw yangi on dangi lapoy siya beneng haredal da ka long ka mon ka jong ublay on pen kraw yangi kat bangi dang ngidang sa asla jong ani ka pertay tang ba kat ba kum ka mon ka jong om hakamon ka jongi hi ka umot ba ublay un pelat yangi na kita ki jing bat ki jing le ya kabangi ngi ya kendu menta hakaya kababit ka jong uhi haka kitab Ecclesiastes kalanong kabalay ka bakat way ka ong ula penlong itanat ya ki baro hala ka ayom kadon ka ayom ka ba ublay ula bu lupa pan kraw yangi kibriyo henry ngi haban long ki ba yai syapat ban ap ya kata kapor ka jong ublay ya ka ba umon na kabenta jungi hoy bunsian kum ki Kristan ngi kwa ban lat no kloy na kita ki jing ki bangi ngi kendu
Henry ngitip rupat bahaki bunsin kam julong kumta. Pat ublay ushim ya kapor ka jong u. Kenang ba unyo pan perang ya ka jing im ka jongi bengin kot sya kata ka long renyeng ka jong utrai pat unong penim ujongi uji sukris. Ngikan mau ya kinong Israel menba kidon hari Egypt. Kajing sya banben ka jongki, kajing sya long brau ka jongki, kam duna ya ka prapo teli kisnem. Kam day tang shisnem ne arsnem. Hari ka yat bun teli kisnem. Parkan long kumta ya ka jing im ka jongiru habang yat. Ikinu ki jing ka bangi ngiyat menta. Kani ka khot yangi na mar kata bangi day ban long ki biyay sya habang ki jing ki wan ha ka jing im. Lada kalong ka mon ka jong ublay buun pelat yangi menta kal bangi lang im nang sa asla jong ka pertai ka bae. Nya ban shania pat ha ublay buun le ya kata. Henry kan don ru kapor pat ka ublay unum chuju bab yangi menta kan shim mi kapor para kaya ka babit ka jong uwang unsa pen kraw yangi. Kani ka dokot ka ban riu ka bangi yo ban yapet ha kani ka janbit. Kapan kan mau yangi kom ki kuan kristan. Bangin penret yaladi hakmat ublay. Bingin shania hala ka jong ka jing start ka jing im ka jongi. Hakabor ka jongi, ka jing nang ka jing tip ka jongi. Takabawat boj wat lat hidaladi. Henry ublay ukwa yang ayapi. Bingin sngutu bangin don kam ya u. Par ublay wang pa unsapan kraw yangi hakaya kababit ka jong u. Hakani ka janmir ngin penkut no kumni kani ka Bible study ka jongi nakabanta kani ka benta ka benengkong. Bari kati ka benta ka baar ngin siya pet shushu kiti ki dokot ki berangsa naduk ka nyaw hadu ka bakandai. Barangit scam bakat bingin dang ya puli ya kani ka ketien ka jong ublay. Ublay un yalami ki jingmut jing berkat ka jongi. Un yarap yangi, un penla yangi bingin kam sngotu kam shay shushu ya ka ka ba ublay udon pan keren ka benta jongi. To ublay un kerku ya kabay slok na kaktian ka jong ublay ka ni ka janmil. To ngin ya pendam haki jing duway. Ko kpa jongi ubahab neng. Niwan ban aingu ya me namar ka jing dorkat ka jong me bat ni. Shisha mre lam yangi. Ngi i ka jing mayan jong kaktian ka jong me. Ngi i ka jing kraw jong kaktian ka jong me. Berklem kaktian ka jong me ngi sngotu. Bangimla ban yad hasla jong ni ka pertai. Omdan lenti da kumway pat kentray. Haray tang kaktian ka jong me. Ngiwan ban aingu ya me kentray ka ni ka sengi. Ban ong ba day tang habangi ngi penret ya ladi kakti ka badan bor ka jong me. Pa me men sapen kraw yangi. Hikay yangi mki kuon ki jong me. Bingin don ni ka ni ka jing sngoret akhmat jong me. Kanang ba kinu ki jing ka bawan na ka jing im. Try ngin long ki blak roy. Ban bret siya me. Try shim ya ka ni ka Bible study ka jongi. Ay baka long ka ba say so ka jing im ka jongi. Panang ngit scam. Kanam shulong tang ka jing mo jing perkat ka jongi. Haray ka jing im ka jongi. Ka baman la ka singi. Ka bor ka burom ka long yamekin pa. Ka jing ro ka jing mani ka long yame batang yame. Ipa ni kini ka kerteng ka jong try pero nong penim. Ujongi uji sukres. Amen.